Kublai ki viewers ki parlok ki paradok ki parasnam ki dekot jong ka ri bat ka jat ben riu ki kun dap senang hang ne pok ka bri nyau trap ya pi ki long kmi ki long pa ki kun samla senang bat kan thai ki badon ya ka jingkit kli na banta kalawai jong ka ri bat ka jat ben riu lengba kan ni ka video ngakren hang ne sapang kata ka hok jongi kem ki pat ba nong snong hang ne pok ke jela bat kata ka jing yo ya ka hok jing long rengkan hang ne habdeng ki para nong snong hang ne pok ke jela ka jela meklaya kam dei tang jong khasi ka jela meklaya kam dei tang jong ki parlok na pok rilum garu ndrei ka jela meklaya ka dei ka hok jong kiru ka dei bat ka jong iru ka dei te handrei habang UI ya kani ke jingyat lenti ka balak san phok snam menta bat haduk kani ka klip mat ka bamenta ngilap ngisiam ya ka jing ko ka badon hang ne hapo ka bha ban lej pule ka bha yo kam yo jam kata ka bang khot ka reservation polisi bat hadin plimen pura ya ka roster system kani kalawan ra ya ka jing du jing kemen kalawan ra ya ka jing rit mensim na benta kiba bun ba ki samla khasi kiba khmik lenti ban yo ya ka kam ka jam kiba khmik lenti ban yo ya ka bha ha ka pule puthi kani ka kata hadu kata ti hanreng ngi sautu ba ka dei ka jingkit kli ka dei ka dutis jong ki public representative kita ki legislator kiba upat ba ula de penkubur haki ban lej ban ya saj ban ya tai ban ya thir na banta ke jing e jongi kem ki pat ba nong snong la ka dei jong ka nuk ka community su compare dia kata nrei ka dei na banta ka interest hi jongi ki pat ba nong snong hang ne pok ke jela tidak ka jing snau diau habang yu i pat ya ka jing le bom sut nyau ya ka jing le bom don jing kit kli ya ka jing le bom yu i ya ka jing le bom yo snau jong ki katu kat ni ki babun kita ki legislator lani kita ki nomi khmat nang ne pok jat riu ke jongi hagaba ki le bom salia ban kersan lani ban wanra lani ban ai kata ka jing kersan ban yo ban ya tai ban ya thir sani ya ka ni kamat reservation polisi khnang bala da ka trikam kar roster system ru kanom don ke jing kata ya kanu ka jat riu hang ne pok ka jela ke jongi te ngibu hang ni ya ka appeals ya kini ki live pun riungut hawat ngimlak benden ki don katu kat ningut ki bala ai sisa kata jingkit kli bat ki lak keren sisa ila pen sengau sisa ka sur ke jongki hang tai po assembly hanrei ngi appeals hang ni ya ki katu kat ni ki balek bom yo sengau ki balek bom yo i haba ya dei bat kani kamat ba sengau ba sim ya ka jingkit kli sim ya ka lengkor da ka baburam ya pi ngi kerpat red le ai haba yedei bat kani whatsapp baka ding kan klang hasurap whatsapp ka ding kan klang hamadan haba pidon ha ka platform ka badai bat ka bala ban le ai sim ya ka lat ka kabu pan solve pat wanra ya ka solution haba yedei bat kani ngitip baka ni ka dei ka mat ka balong very sensitive henry ngong shu ban keren ngim long shu ban kata wala da dei makna ban penyap dong ban penduk dong yang ni ka ai ka bangi kwa ban keren hang ni ka long ba ngim kwa ban pentut ngim kwa ban pendik ya kiwei pat ngim kwa ru ban keni ya ka hok ke jong kiwei hanrei ngidon hang ni kom ki pat ba nong sosdong hang ni pok jela ngidei bat ngidon kam ban yo ya ka equal share ya ka equal rights kom kita ki pat ba nong sosdong hang ni pok jela ngim kwa ba uwei unno kambun bat uwei unyo kam kendiat ngi kwa ba ka hok jing long rengkat kadai ban trikam pura bat ngim kwa ba ki jing ki ba sausi kim sami lengba ka ni ka issue namar kata ngi appeal sang ni ya kita ki nomi khmat pat ba ki jongi ki lai pun rumut nang tepo assembly ba wat nem rit mensim compare pidai na kanu ka political parties yang ya teli ka wei yang ya teli na banta ka im kayap jong ki khun ki ti ki jonga ki jong phi bat kan mau bala da phimle ai haba yedei bet kan ni ka jingdu nong bat
ka jing kta ka dei tang yanga bat ki khun jonga lani ya ki khun ki jongi rei kan mau ba ya ki khun ki ksiu ki jong phi ru kan sa kta kum ju pada don kanu ke jing ya clash ke jing ya khi ka ding ka klang ka me hasurap ka me hamadan kan mau ba kam kta tang yangi kita kibat angut bat kibat kwa ya kata ka equal rights lani kata ka equal share rei kan mau ba ka kta lang phiru phidon ki khun ki kiti phiru phidon ki henmen ki para ki jong phi kan mau baka jingta kan reflex lang sabok kita ki benta but what up bakan poi haka bakum kata ka limit hanrei phidon ya ka platform ka babiang ba phinle halor kan ni ka benta ngim kwa banwara kanu ka jingya phe preng jongi para na sosdong hang ne pok gejala tang ba ngim kwa pat ba ya ka hok jong ki khun ki kti ki jongi ki khun ki ksiu ki jongi ban ong ba kan kta bat ban yo plain ya kata kecing mok silang hawat nyimak ban len bak rusta sistem kalong ka bebang ya tang ba wei ba dang ko hapok ka reservation policy ngikwa ba ka sarkar ka dai ban penbet shwa ya ka reservation policy shwa ban implement pura ya ka rusta sistem namara ban ong bagi kun sama jong ka jat beriu hang ni pok ka beri nyau trap ka jongi kila syai kedar ki khmat ki jongki kila syai kedar ka jingyo sngau ka jongki ba kan ni ka kta ya ka lawei ka jongki but what up baka jing bitar kan mi ka jing bitar kan pertasla naki kun samla jong jat beriu haba ngila dep le sitem haba ngila dep syak sitem haba ngila dep yang lan sitem pan rai na pata jong pi ban let ban syong te po assembly ba phin le haba yedei bat ki ba kum kini ki kam ki ba ki pat ba no song hang ni po ka jat beriu ki ba gidon khat pralak ar pulak ngut ki mla ban let lut hang te po assembly rei ki la ai happy ya ke jingkit klik kila pendang kila penkubur happy papin le bat papin ra ya ka sur jongi pat bat no song jong ka bri nyau trap hang te po assembly bat kan mau la da phim le pi belut ya kata ka syuki ki jong pi respect ya kata ka disciplinary jong ki party ki jong pi pat pi ting ya kata ka disqualification la da pi le persa ya ka party kan mau bala da pi le habai dei bat kane ka mat ka bakom ka ri ba jat beriu ngi angut menta bat pi poi ha kata uput ba pin syak disqualify wat ke jinglong MLA jong pi kan ma bala da ka wan ka by election ru tikna ki pat ba kin ai ka blessing ka papura na menta jong pi namar kata wat nomrit mensim mi syakmat da ka jingkit kli da ka mensim ya teli ban penim nam ta ka lawei jong ki khun ka ri khasi ka be je ka jongi ngimdam kanu ka jing self-help jat benriu ngimdon kanu ka communal angle ngimdon kanu ka discrimination hapdeng jongi ki pat ba no sosno hang ne pok gejala nri ka ka bagi don kam kalong don kam ya ka equal rights ya ka equal share ngimdai ban lalot ban yo lut mangi bat ngimdai ban ai lat ru ba kiwei kin yo lut ban kri no wat ya ka hok ka jongi teleng ba kan ka video ngaj scam ba kalong ka jing pen kersiu tia bat ka jing pen kedit benriu ban ngaj scam bagi kun samla haman ki konsensi ki jong pi pin pen poi ya kane sha ki barok ki nomik khmat ki jong pi na ki konsensi ki jong pi khnang bakin yo snow bakin yo bat kin so thu ya ka jing pen pasla jong ki kun samla hang ne pok gabri nyau trap ku blai sibun nginget scam ba pin sale